Kano kano ka shnong bad ka thaiñ ka don la ka jong ka jingïathuhkhana kaba lada wad bniah bad buh jingthoh kan long shisha ka jingmyntoi ïa ki longdien kiba kwah ban kynmaw ïa la ki men barim kiba la sdang ïa ka shnong. Ka jingpyneh ïa ka deiti da kaba buh jingthoh ka long ka jingpyrkhat ki riewkhraw kiba don ka jingkitkhlieh bad ka jingïeit kyrpang ïa la ka shnong kaba ki sah. Ka Ri Bhoi kaba long kawei na ki district ha ka jylla ka don la ka jong ka khana ban kynmaw ïeit ïa kaba lah ban sakhi da ki jingthoh jong ki riew shemphang. Uwei na kine ki riew shemphang u dei u Myllung Rolinson Shadap, bam kwai ha dwar U Blei. Ïa u Bah Rolinson Shadap, ïa uba la ñiew bad kynmaw ïeit da ka them Ri Bhoi kum u Myllung bad u Kaitor, la kha ha ka shnong Mawrong, Ri Bhoi District, ha ka 19 tarik u Jylliew 1914. Lah ban kdew ba u Bah Rolinson Shadap u dei uba nyngkong tam na Ri Bhoi District uba la pyndep ïa ka jingpule ha ka kyrdan graduate ha kata ka por na ka Cotton College, Guwahati, Assam. U la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka 2 tarik u Risaw 1992 haba u la dap 76 snem ka rta. Bad ha une u snem 2023, na ka liang ki khun ki ksiew jong u Bah Rolinson ki la rakhe ïa ka sngi kha ba 109 snem jong une u Myllung ka Ri Bhoi, da kaba pynsah nam ruh lyngba ka dulir ba la thoh tyngkai hapoh jong ka ïa ki poetry bad kiwei ki jingthoh, ïa kaba la ai kyrteng Ka Jingrwai bad ki Phawar jong ka Ri Bhoi. La pyllait paidbah ïa katei ka kot Ka Jingrwai bad ki Phawar jong ka Ri Bhoi da u Bah Charles Marngar, u MLA ka Mawhati Constituency, kum u kongsan, bad la pyllait paidbah ruh ïa ki music video kiba ïa ki sur jingrwai ki dei kiba la thoh hi da u Bah Rolinson Shadap, bad la plie ruh ïa u mot sah kynmaw ïa utei u Myllung kaba la ai bad pyntei sngewbha da ka seng Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ha kaba la sakhi lang da u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh Constituency, kum u symbud kongsan ryngkat bad ki nongmihkhmat ka Ri Bhoi Dorbar ha Mawrong, kaba long ka shnong trai jong utei u Myllung. Na ka liang u Shillong Mail, u kyrwoh ka atiar la ïoh ban ïakren bad uwei na ki khun jong u Bah Rolinson Shadap, u Dr. P K War, u Joint Director jong ka tnat ka koit ka khiah, uba la shongthait noh. U la ïathuh ïa ka jingïaid lynti jong u kpa uba la pynpaw ïa ka jingthrang ban pynneh pynsah ïa ka kolshor da ka jingwad bniah, ka jingbuh jingthoh bad da ki jingrwai shaphang bun ki jingtip shaphang ka Ri Bhoi, ki jingrwai bad ki poetry kiba kynsai, ba kynthup ïa Ka Muid ki Khon Chynrang, Ïeng Khynraw bad ka jingrwai Ri Bhoi Anthem, kiba dei ki mat ti ba kongsan tam ba la buh da u Bah Rolinson Shadap. Ba ka jingïadei, ba kum kata ka jingïadei hapdeng u briew bad la ka shnong tynrai, bun sien ka paw la ka long ha ki jingthoh lane ka long ha ki jingkren. Bad ka paw lyngba ki jingsngew, emotions and feelings, ki jingpyrkhat, ka jingtip, ka jingsngewthuh kaba bniah, ka jingngeit bad ka rukom leh ne ka rukom im, social practices, bad kine ki kham ngam jylliew ha u briew katba nang ïaid ka por. Ha une u Myllung ïohi ïa ki jingsngew kiba jylliew kum ka jingïeit, ka jingsngew sarong bad ka jingsngew khia ruh ha la ka jong ka shnong, kiba u la pynpaw ha ki poem kiba u la jer kyrteng kum Shnong Mawrong, Shnong ba ïeit jong nga, Lum Mawrong, Shnong Mawrong, Wah Umsoh Manong. U rwai kumne ha kane ka poem, ngan sot tang khyndiat ki line kiba sngewtynnat bad kiba sngewthiang. Shnong Mawrong, shnong ba ïeit jong nga, shnong ki rang ki thei samla, na pha ki mih kiba stad ba nang, bad kylleng ka ri ruh ki la phriang. Pha shong ha u lum ba jrong, jingitynnat ruh pha phong. Ka jingïeit jong u kam shym kut tang u pud u sam jong ka shnong Mawrong, hynrei ka kynthup bad ka kdup ïa ka Ri Bhoi hi baroh kawei. U rwai tympang bad da ka jingshlei miar ka dohnud haba u phai ki khmat sha ka them Ri Bhoi baroh kawei kumba la pynpaw ha ka Ri Bhoi Anthem. U trai shnong jong ka Ri Bhoi u peit i hun ïa ka jingdap biang bad ka jingkyrhai jong ka. Ngan sot biang tang ar tylli ki line. Ka khleng kynmaw, ka doh ka khleng ngim poi kynmaw namar ba bang u sla pathaw. Dei jingim jong i Ri Bhoi chi ïoh re phi. Duh chai te lei duh wan te bam te ba sah ding re i hangkam. Dei jingim jong i Ri Bhoi chi ïoh re phi. Ka wait la chui ban beiñ ym nud u sikin long tang chi wait la kut. Dei jingim jong i Ri Bhoi chi ïoh re phi. na Umïam Khwan sha Ti sha Lama re shatei. Na Maïong Makdor sha Mihngi sha Mawdei sha Sepngi. Ri Bhoi ri Them ka ri jong nga, lum lang ki khun jong pha. Tylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng, ngin kiew kyrdan ruh kham shane. Ki Them seisoh, ki Khlaw seisboh, ki dap ha pneh jong pha. Ka Eden ka ri pha long rong jyrngam pha ïai phong. Ri Bhoi ri Them ka ri jong nga, lum lang ki khun jong. Te na ka liang ka jong nga, ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi ha kane ka sngi ka long kane. Phi i, na kane ki jingrwai kiba une u Malong u la thaw, ki long shisha ka khubor, ki long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Kane ka Ri Bhoi Anthem kaba kren kaba ong, Ri Bhoi ri Them ka ri jong nga, lum lang ki khun jong pha. Tylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng, ngin kiew kyrdan ruh kham shaneng. Kane ka anthem ka khot ïa ngi ha kum kane ka sngi, ka jingrakhe ruh ïa ka jingdap 109 snem ïa ka lyngkhuh sngi kha ka jong une u riewkhraw, u Malong jong ka Them Ri Bhoi ka jong ngi, ka khot ïa ngi kum ka dong Ri Bhoi, ka Ri Bhoi ri Them kaba ïeit ka jong ngi, ba ngin don ka jingïatylli, ka jingïalong kawei, ka jingïaieit, ba ngi lah ban kiew kyrdan kham shajrong bad kham shaneng. Nga ngeit skhem ba kine ki jingrwai ki jong une u Malong ba la pyllait ha kane ka sngi ryngkat ruh ka music video kaba ki khun ki kti jong ka Them Ri Bhoi bad ka jylla baroh kawei kin sa sakhi, kin sa ïohi ïa ka jingkhraw ka bor pyrkhat, ïa ka jabieng kaba proh ka jong une u rangbah, ka jingstad kaba u don, ka sap kaba U Blei u la ai, bad ka jingïeit kaba kyrpang khamtam ïa ka Them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ïa ki nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi lyngba jong une u Malong uba ïeit u jong ngi. Nga ai khublei kyrpang na ka bynta ki khun ki kti ki ksiew jong une u Malong. Kumjuh ruh nga ai khublei kyrpang ïa ka kur shadap, ïa ka shnong Mawrong kaba ïeit ka jong ngi kaba la pynmih ïa ki riewkhraw na ka por sha ka por. Bad nga kyrmen skhem ba ka dong Ri Bhoi ka jong ngi kan ym sahkut kumne, lyngba ki jingrwai ki jong u kan sa kren ïa ngi ki nongshong shnong kiba don hapoh ka dong Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Namar ngi sngewthuh ïa ka bor jong ka jingrwai lane the power of music. Ngi sngewthuh ba ka jingrwai ka don ka bor ha ka. Ka jingrwai ka dei ma ka hi ka jingim kaba kren ïa ngi, kaba kyrshan ïa ngi, kaba ngi lah ban ïalong kawei, kaba ngi lah ban ïalong shitylli ban kyntiew ïa ki liang baroh ïa ka dong Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Te sa shisien na ka liang jong nga, nga ai khublei ïa ka ïing ka sem, nga ai khublei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem ba na ka dong Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi ki nang mih ki riewkhraw kiban kiew ha ki kyrdan kiba shaneng, ban rah ïa ka burom ïa ka dong Ri Bhoi hi baroh kawei. Khublei shibun. Te nga nga dei i khun ksiew jong i Bah Rolin Shadap, te i dei i para jong nga. Te i pa jong nga i long interested ïa kine ki ban pynlang ïa kine ki jingrwai jong ka Ri Bhoi ba i thoh i para jong nga. Te la mynta la bun bnai ba i la pyrshang ban lum lang kine baroh khoit kine ki jingrwai, kine ki poetry. Te mynta ka sngi ba ki pynlait ïa kane ka kot bad ïa kine ki music video kiban sa, kin sa pynmih mynta ka sngi hapoh YouTube, te ka sa long publicly available. Te kine dei ki jingrwai kiba ki don mynta ka sngi ba ngin sa pynlait. Kawei ka kyrteng ka Ïeng Khynraw Para Ri, ka long ka jingrwai ban ban ong ïa ki briew jong ka Ri Bhoi, baroh ki briew jong ka Khasi Jaiñtia ba kin ïaid shakhmat, khamtam ha ka rukom jong ka jingstad. In fact, ka don kata kawei ka jingrwai kaba kyrteng Jingstad ba kordor, ban ong katno ka jingdonkam jong ka jingpule. Kane ka skul ruh ba i ïarap ban shna ïa kane ka skul hangne Ri Bhoi. Te ka don sa kawei ka jingrwai kaba kyrteng La Poi Ing Por, ta ka mut ba ka la dei ka por baroh ki briew kane ka Ri Bhoi, kane Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba kin pynïaid shakhmat, ba kin long ki briew kiba make a difference ha kane ka society jong ngi. Te ki don kiwei kiwei ki jingrwai kiba kham comic kumta, ka long kata kawei ka kyrteng Long Syiem ka Bieit. Ta ka don sa kawei ka jingrwai kaba kyrteng Mut ki Khon Shynrang, kaba khot ïa ki khynnah samla ba kin ïaid shaphrang, ba kin leh bha ha ka rukom kiwei kiwei ki jait jingim. Bad kaba donkam tam mynta sngi ka dei kaba bun ki briew kiba tip ïa ka Ri Bhoi Anthem. Te ka Ri Bhoi Anthem i la thoh ma i, mynta la pyndonkam ha ki bun ki program ban rwai. Te kane for the first time mynta ngi la leh officially ban shna ïa ka music video. Bad kaba finally kawei ka documentary ngi shna ban pyni ïa ka rukom im jong ki kumno hapoh Ri Bhoi, khamtam hangne hapoh shnong Mawrong. Kumno ba ki ïa rep kba, kumno ba ki ïa dung kba, kumno ba ki ïa shet jingshet. Te ngin sa i baroh kita, wat ka rukom rwai ki khynnah hapoh lum ruh ngin sa i kata mynta sngi. Te kine ki dei ki jingrwai, ki dang bun ki jingrwai kiba ngi khlem shna ki video, hynrei ka don ka kot ba ki la pynmih mynta. Te nga tharai baroh ki don ïa 20, 30 tylli ki jingrwai. Te ki bun bha, nga tharai ki dang don shuh ki jingrwai ki bym pat pynmih ba ngi dang collect haduh mynta ruh. Te let's say da ka don sa kawei ka kot kaba thymmai hadien kane, kin sa don shuh ki jingrwai. Te ka jingthmu ka jong i pa jong nga ka long ba i la ju kwah ban pynmih ïa kane ka jingrwai, ïa kine ki jingrwai, kane ka kot la slem bha, tang ba bun ba ki la jah namar i khlem document i parad jong i. Te i leh kumno, i sdang wad na ki briew kiba kynmaw ïa ki namar khlem pat document. Te don bok ki dang don ki briew na shnong kiba tip i parad jong i. Te ki ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ïa ki jingrwai. Te ka jingthmu jong i pa kam bad ka ïing jong i ka long ban ïa pynïalong ïalang baroh ïa ki briew jong ka Khasi Jaiñtia, especially ka district Ri Bhoi, ba kin tip ba baroh ma ngi ngi lah ban ïaid shaphrang, ba ngin, namar kine ki dei ki jingrwai kiba don jingmut khamtam ïa ka jingnang jingstad. Kata ka dei ka jingmut jong ngi kum ka ïing. I pa jong ngi i la ju pyrshang ban pynlong pynlang ïa kine la bun snem bha, tang naduh last year i la kham long active ïa kane ka kam, te i la wan, i la wad ïa kine ki jingrwai. Te nga tharai ha ka last san hynriew bnai te i la ïoh shikit pa kine ki jingrwai. Nga dei Doctor P K War, uba la shong thait kum u Joint Director jong ka Health Services. Te nga la shong thait mynta la kumba 23 snem hi. Te ka jingmut kaba ngi don mynta ka sngi ka long ban kynmaw burom ïa i pa jong nga, i Bah Rolinson Shadap, iba baroh phi tip i long i myllung jong kane ka Ri Bhoi. Ba ka jingim ka jong i ka long ba la kha i hangne ha Ri Bhoi. Bad i la pass ïa ka matriculation nangtei napoh Government High School na Shillong. Te hadien kata, hadien ba i la ïoh ka degree, lehse ngi lah ban ong ba u dei uwei na ki banyngkong tam ki graduate nangne napoh ka thaiñ Ri Bhoi. I pass nangtei napoh Cotton College Guwahati, kaba ha katu ka por ka hap hapoh ka Calcutta University. Te i la wan shane, te ha ka dien ba i la trei kum u nonghikai ïa kane ka skul kaba hangne, ka sdang nyngkong hangne ha Murok. I la long nonghikai. Kane ka la ai ka jingmut jong i namar ha kito ki por ka Ri Bhoi ka long kaba dang sahdien bha. Te i la thaw ki jingrwai ki ei ban ai mynsiem ïa kine ki briew ha ka thaiñ Ri Bhoi ban beh ïa ka jingstad. Kumba phi tip ba mynta ka sngi ngin pyllait ïa kine ki kot jingrwai ba i thoh naduh kito ki por kaba ïadei bad ka culture bad Phin ïohi namar kum u nonghikai iwa sngewtynnat ban beh ïa ka jingstad. Te i kyntu ïa ki Ri Bhoi ha kito ki por ba kin beh ïa ka jingstad. Hooid, ka culture ki dei ban preserve ïa ka culture ruh, hynrei kaba kongsan eh ban long kiba ïaid shakhmat ha ka liang ka thoh ka tar pule dang die. Te lehse ngi lah ban ong ba i dei iwei na ki briew kiba prat lynti nyngkong eh shaphang ka nang ka stad hangne bad ka jingroi jingpa jong kane ka Ri Bhoi. Te i la thoh ïa kine ki kot bad nga sngewtynnat ba ka jingangnud ka jong i ka la long kaba biang mynta namar ba i la ïohi katne ka Ri Bhoi ka la ïaid shakhmat namar ka jingleh jingshitom i. Kumba phin sa ïohi ki jingrwai ki jingthoh ki jong i ba ka la long shisha kumba urlong. Te nga ruh nga dap da ka jingsngew ba nga la lum ïa kine ki kot namar ha kito ki por ym pat don ka printing lane kaei naduh ka por kaba mynshuwa. Te ïa ki jingrwai kiba i thoh ruh ym shym la don ka document lane ba in thoh. Te nga la ïaleh shitom ban lum kylleng kylleng ba don bok ba don ki riewtymmen kiba nang kiba la tip shaphang kine ki jingrwai kiba nang naduh ka por ba i dang samla i pa i thoh ïa ki jingrwai kiba nang don. Te nga ainguh shibun khamtam ïa kine kiba ha Mawrong kiba dang kynmaw ïa ki jingrwai. Te nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba nga la lah ban pynmih mynta ka sngi ïa kine ki kot. Kumba phi tip, kane ka Ri Bhoi Anthem kaba baroh shi Bhoi phi ïa tip lut, phi ïa nang lut, ba phim tip uei ba thoh. Te hangne nga mut ban pynbna ba dei i pa jong nga ba sdang ban thoh nyngkong ïa kata ka Ri Bhoi. Bad hooid, kane ka channel kaba phi ai mynta nga dap da ka jingsngewnguh ba kan saphriang kylleng kaei kaba i pa i la leh phin ïoh kane kaei. Dei ha kane ka sngi kaba dei ka ruh ka sngi kha ka jong i kaba la kha ïa i, ka sngi ban kynmaw burom ïa i ha kane ka sngi kha jong i da kaba pyllait ïa kane ka kot bad ka video film kaba phin ïohi shaphang katto katne ki culture jong kane ka Ri Bhoi, kaba dei naduh ka shoh kba, kaba dung kba, kaba ngi ngim ju ïohi shuh mynta, hynrei ha kane ka video phi lah ban ïohi. Te nga dap da ka jingsngewnguh shibun phi ki media ba phi la lah ban saphriang ïa kane. Bad lyngba kane nga ai khublei ïa phi baroh.